Hublay step ya pi baro ka khubor morning mana hagani ka step kalong omdon kanu ka bor ka bala ban pendu no yaka haga gospel ka jong Matius kan ril nong ka khot ka bakhat fra ujisu ong ngan te ya ka balang jonga te ki khratop ka dujok kin omla yaka onomdon kanu ka bor hagani ka perthei lani shabar jongani ka perthei kabala ban pendu pendamno ia ka balang ka bau Jisu ula seng hagani ka perthei ka jingkali menta ka long ka ei ka balang ka dei ka kanhun jong kita ki bala khot na ka jingdum sha ka jing shai na ka pop sha ka hok na ka perthei sha ka hima ublei ka dei ka kanhun jong ki bala yo ya ka jing suspa ka jing pen im bat ka jing yo sait no bat ka jing pen khoi ta ka snam ka jong Jisu naga pop ka sang jongki pakilalong ki bakentang naga takanda wa apostle Paul haba Ukraine ya ki bangai ha Korin ki ba wan na ki background ki ba pher ki rukom im ki jinglong lengkar ki ba pher u ong don na prin jong pi ki ba ranglong kan thei don na prin jong pi ki ba yakai kan thei ki ba mani blai thala ki ba klim kiba yele sangsi para shenrang kiba tu kiba kwala lot kiba buat kiba kren ben kiba kwan tam Henry yu ong la sat ya pi la pen khoj ya pi la pen ksan ya pi ha ka karteng Jesus Christ bau try ba man si bu play jongi kini ki banget ha korin menchua ki dei ki briu ki ba lengkar ki ba jot ke jing im ki ba pomman bat ki noi le persha u play Henry menta bakila wan sha ka jinget u Jesus Christ la saindori ke jing im jongki la pan khoi la pan kantang ya ki la ka sna mu Jisu ilong ke jing thau ki bathamai ilong ka balang ka jong play kai ka nong rim jong ka balang ha ka shti baneng kong ka jong apostle Paul chiki korin kala nong balai kot khat way u apostle Paul ong u Jisu u dei ka nong rim nang ta ha ka Ephesus ala nong kat khot ka ba arpo ka ong balate ye pi ha ka nong rim ki apostle bar ki nong ya thu lopa u Jisu Christ hi ulong mau dong u bahakli u Jisu udai ka nongrim jo ka jinget jongi ka jingpen im ka jingot ma bi ki pop ka jinget ka jongi ka de banlong ha u Jisu Christ Henry kamut ayupat ha baga Bible ka ong balate ye pi ha ka nongrim ki apostle bar ki nong ya thu lupa u blay u ai ka jing ia u ai ka bor bat ka jingpen pau haki apostle baki nong ya thu lepa bakata ka jing pen pau ba bleu ai haki dakata ka jing pen pau ki bu bet bu renti ya ka jing hikai ki doktrin bat ki nongrim ha ka balang ki apostle baki nong ya thu lepa iyo i ka jing pen pau na ublei kumno ban pen yeng ban pen scam bat ban te ya ka balang ki apostle ki don lightly kita ki a hagaktin khasi bat hagaktin pareng ila ban ong hagaktin English kabamot banengkong anointing baar ability balai authority ka jing pensle ka jingla bat ka ikhtiar blay ai yakini ki lightly ki balong ki dak jong ki apostle ki dak ka jing pensle da ka jingla bakan jablay bat ka ikhtiar ka bagi yo na blay ki apostle ki la ban sedang ban penyeng ya ka balang ban pen scam ban pen bet ban bu bet bu renti bat ban yalam kat kum ka jing pen pau u blay ya ka balang ki bu renti ki jing hikai ki nongrim jinget ya ki doktrin kumno ka balang ka dei ban long ban yeng ban nget bat ban yaj hagani ka perthei ki wanra e ka discipline ki jing itanat ha ka balang ki thung ya ki nong yalam ki train ya ka balang kum ka kanhun sipai ban ya chakmat ban penroy bat ban poi sha ka jing janai ki don ka jing rehem na ka benta ka met Chris ki kamba ki jing pela ki train rengkat ha ka jing shakri ka jongki ki nong ya thu lupa pat kat kum ka ba ar chronicle ar paulanong khot khat sau du khat nyo ba khot ka ba ar pau ki kedau ya ka lenti lani ka direction bat ka jingalam baka balang kan poi sha ublay kan pai sha ublay barbor ki khot ya ka balang sha ka lenti ka badai sha ka jingkhoj bat sha ublay
Wa apostol Petros haga ju ka por udai ru nong ya thu lupa. Haga shiti ka benengkong ka jong kalau nong ka benengkong ka khot ka khat saw ka du khan nyo i ba u khot ya ka balang pen bet ban ya hok ban kala ka jing im bat ban im khoj im kantang bat ban pet shau play ba khoj ba ba kantang kinong ya thu lupa barabor ki kedau ya ka balang ban phai shau play bat ki kren ya ka jing khoj bat ki pen pau ya kata ke jing pen pau bo bleu ai haki kumno ba ka balang kan ya ha ke jing khoi bat ke jing kantang kata ka dei kan nong rim jong ki apostol bat ki nong itu lupa ka ba da kata ke jing pen pau jo blei ki hikai ki bu bet bu renti bat ki alam ya ka balang sya ka mon jo blei ya ka balang na kata ka dau om shimlala om la bat onom la da lelei ban penjot du ne ban pendam no ya kana kani ko perthai namar kan nongrim jongka ka de ukris bat ki jingi kai bat ki jingyeng jongka ki dei ha ka jingpan pau bo bleu ai leng ba ki apostol ba ki nong itu lepa dei na kata ka daung yo i na du balas dang la seng ya ka balang ha gani ko perthai arhajas nem menshua ha Jerusalem ha kasngi Pentecost na du baka balang la seng ya ka kala yai leng ba ki jing pen chitom ben kila ya ka yai leng ba ki jing tenju ki ba meding ban pendu pendam ban khanglat ya ki jing trei jongka Henry omla setia ban pendu namar bau Jesu hi ula krenchai wong ki khrdop ka de jokin omla ya ka dei na kata kada wala ka balang ka yeleng ba ki jing pen chitom ben balang ka benengkong u Stefan u bade wene ki shakri utrai wala sya martar u sol jong Tarsos u de wene ki atier jong u Satan u bayale kumno ban khanglat ki jingalap gospel ban te ban kum ban set bandi ya ki Kristan ban pendu pendam ya ki jing trei jong ka balang bade ka balang hi Henry u bleu la kta yu u bat ula yo ya ki jing kala da ka bahadin u kalalong panban unong seng balang, unong te ya ka balang, unong kreu lenti ya ka balang, baru atiar barat ba jauh blei na ka benta ka balang. Dei na kata ka daw, onom dan ka bor ksut, onom dan ka bor tujok, onom dan ka bor mensim, bor jingdum. Kanu ka bor briu ha ka perthei, ka bor sensyar, ka bor sim, ka bor sorkar, ka bala ban pendu pendam ya ka balang. Ngiu i ha ka por ka jing sensyar, jong ki patsya rom. Kajing sensyar jong kahimarom kilami kis im ki patsya ki barunar ki ba do not ki ba yele do im do yap ban penjot no ban pendu no ya ke jinget Kristan bat ya ka balang na kahimarom wei na kita udai patsya niru bat udayo Diocletian kini kila dei ki atiar barat pa jong Satan ki bala pensitam benya ki Kristan bar ki riungai hadu kata-kata haga por jong ki Kristan ki la kelalong ka jingbam ka do naga benta ki merat ki balari ha ki jakari ki la kelalong ka jakum ka dingthang kum ka dong musa la thang ya ka met jong ki la sya penyap ki la sya le ben hadu kata-kata balaya le de kini ki patsya ban pendu pendam no ya ke jinget Kristan ya ka balang bat iki riunget la penyap pathar ya ki riunget Kristan hakaleng ke himaro Henry om shemla setia ban pendu ban pendam ya ka balang ha ka himaro kat ba ke jing pensitom ben kanang jur kata ke jinget kanang klan ka balang kanang roy ka balang kanang scam bat ka balang kanang pernai hakapor ke jongi ka bambentang yo i la dengan ainuksa hapo India mentala kumba shipotli ki jela ha India la penjari ya ka an ka baki ong ka anti conversion law hakimi ki state ki jela jo ka India la khang persya ban ya lap gospel lani ban penkalanyam lani penkala Kristan ya ki no ki briu ki bamdei na ke jinget Kristan but kadon ke jing pensitam
ka don ka an ka ba e bha ka ba ka an ka ba shirkhai bha ka ba la khanglat ya ka jing trade gospel hapo India Henry ngi aingu yo play ba wat ha ki ba kom kini ki jaka ki ba don ka an ka ba long ka an ka ba shirkhai bat ka an ka ba pendu mensim ka an ka ba perngem ka an ka ba na ka benta ke jinget bat na ka benta ke jing tray jong ka balang ha gitu ki jalla Henry ki Kristan ki nang scam bat ka balang ka roy hapo Iran ha kini ki South Post nam ha ka jing senshar jong ki nong senshar ha kini ki South Post nam ka don ka jing shale ben ka jing pen shitom ben ka jing perking ya ka jing Kristan ban yalap hapo Iran kalong bean ban pen kala Kristan kalong bean bat kini ki borsen shar ki lakhang no wat ki Chanel lani kita ki lat pathai kubor ki ba pen priang ya ga jinget na ki weipat ki bawan na ki weipat ki ri jong ka perthai la yale ban set la yale ban khanglat la yale ban pendu pendam no ya ga jinget bat ya ga balang Kristan hapo Iran Henry ublay trade da ka way ka lenti wat habam don kinong yalap hasurap don kinong yalap ha television ha social media don kinong yalap haki hapo lani shabar namar ka an kalong ka bas palat Henry ublay trade da ka way pat ka lenti hakini ki benai ki snem ki baladep ki katto ka ni ki snem ka don ki jing trade ka jo ublay ka babteng bat ka bay trade hadu menta hakaba ki briu ki yoi yo jisu ha ke jing yo ipau ha ke jing pos niu la ong ba ha ka wei ka ying ki don khat ar ngot ki khot jong ka ta ka ying ha ka ju ka mit ki yo ya ka ju ka jing pos niu ki yo yo jisu ba wan shaki Ukraine ya ki bat ha ka ta ka jing yo jong ki yo ya wei briu ba wan ha ka dur ha ka ta ka jan kup ka bali ba Ukraine ya ki bat kom tan dal shine step way khot ka ying wi thu wong man nemen mit nga pos ni nga yo briu u phong jan li wan Ukraine ya sa way khot ru ong ku ngaru nga yo ya kata sa way baro khat arngot bat komta ka ying baro ka way ki wan shi ga jinget yo jis ka jing wan jong ki muslim ban wan shi ga jinget ha Iran kalalong ka ba sarkar ru kamla shu bante lakam ki bor sarkar ki lalingo balay ka longkum ni kilap wanra ya ki nong hikai niam muslim ya ki psychologist ya ki psychiatrist wan ya ka daw balay ba ki briu ki wan shigit ngai Kristan ki pai shu jisu bat ki ino ya ka jinget Islam ka jinget muslim kini ki riu start jong ka Iran kimla setiawan ai ya ka jubab balay ba ki briu ki pai shi ga ngai Kristan play utrai laga jongga kam wat haba ka sarkar bat ki bor ki bahalor ki bor sarkar ki bor perthai ki le ban pendu pendam no ya ka balang Kristan na po Iran Henry la ong ba na ki khandai pho ar million ki nong shong shnong po Iran palat lai million benta ki la dei lupa ki riu ngai ki baskem ha Jesus Christ kani ka dei ka jing pen shisha ya ka ka bau jisu ong ki kherdop ka du jok kin omla ya ka da lei onam la ban pendu pendam ya ka balang kat nang jur ki jing pen stom ben katta ka balang kanang klain kanang roy kanang scam kanang pernai bat ka buram jau blay ka trey ha ka balang ka beningkong ngio baki bor juga jingdom ki kherdop ka du jok ki le ban pendu pendam ya ka balang Henry ka balang ka yang scam ka roy ban aga por jong ka jing senshar ki patsha rom jong ka hima rom ki la penshitom ki la yale ban pendu no ya ka balang haga hima rom Henry kimla astia haga por jong i mentaro ki bon ki jaka ki bon ki ri ki balas khang ki bala yale persya kumno ban pendu no ya ka balang na kani ka slakan deu Henry da lele kim shemla astia bat kinomla da lele namar uchisu hi ula kren shai kani aingo yo play naga benta ka balang
bat ka balang ka dei ka atiar ka jong Jesu Kris ka bu hakani ka perthei ka dei ka met jong dan shu hakani ka perthei henrei ubu ya ka balang banong ka met jong ban sakhi ban pan pau ya ka hok ya ka jing shisha hakani ka perthei aingo yo blei na ka benta ka balang ban na ka ta ka daw nga kentu yang i bio sngo ni kitino blei do ngin don ha ka balang da ka baburam ya kinong yalam da ka bangin trei lang nam ta ka buram jo blei da ka bangin she trei shit hem ya ka kam jo blei ban in money you try da ka do not in yai ne hadu ka bakut in shakri you try da ka do not baro namar ujisu udei ubastang unong tei unong seng ubalong ru ka nongrim ya ka balang ban unwan shaw ya ka kum ka nolai kurim ha ka wei ka sui dongin long ki bala pen kre bangin don ha kata ka balang ka bala kot ka bala siuspa ka baki kot jongka ki dei kita ki kot jongka hima ublei ngin pen bej lagi jing im ngin IT ngin scam ke jinget ho kris blei un kerku nganduai blei bau pa jongi bahap neng kerteng jisu bana nasaret nga aingo ya mi jisu namar ka ktien jome lapen scam bala pen shisha me ong ki khardap ka rejok kin omla ya ka balang ka bamira seng ha kani ka pertai da shisang yo i amdan ka borjing dong na duai na ka benta jong i wei yo sngaw ni ka khubor men penlong bangin scam ha ka jinget but trying in tray ka ka por ka dang don but ngin scam ha ka ei ka bamela bu ko try ker khu yo sngaw ka tien jong ka por ka teng jisu nga duai amen.